Arngut kisu Lehnoh ki balong ki dekhot jong ka kenhun Lehnoh or Qaeda na Bangladesh kila syakem no hapok Guwahati hadian balalap ya ka jingwan rung tu jong ki she India ha ka sngi dingkong. Loong batang mar ya yo jingtip halor ka jingwan poi jong kini ki dekhot ka or Qaeda na Bangladesh syapok ka te ka nong ba leng ba ka rel. Ki Pulit kila kerkut batwet ya ki te ki Lehnoh na ba la yo jingtip ba ka jingwan jong ki te ki Lehnoh ka long ban kring ya ki samla rang bat bakin yo ban penroy ya ki kam thambo jong ki hapo ka te ka jela. Ya ki te ki arngut la ithu kum ubah harmia lai phos nem karta ubalong unong shong shnong jong ka district Brahmambari bat urasel mia sau phos nem karta ubana ka district Nitrokona jong ka Bangladesh. Baro arngut kini ki deina ka kenhon Ansorola Bangla Tim. Kabadon jingedai bat ka kenhun Lehnoh ka balakhang da ka India ka or Qaeda. Kumta loong ba kite ki angut ki Lehnoh ki long ki nong shong shnong trai jong kari Bangladesh hi henry ki la yo ban shong ban sa hapo India klem ki kot ki sla ki babeng bat ki la yo rong ban pen sapriang ya ka jingfu jong ki sha ki Lehnoh ki badon hapo Assam. Ban penjur ya ki kam thambor jong ki hakal leng jong kari India da ka basdang shwa na ka te ke jela. Wat ki adhar bat pankat ha kite arngut ki batru ki la bandai ki bashuthok lane ki bashushna thok tang ban yo bakin ya sharom shaneng. Kumju ru ha usnem balalek lo ong ba ki Pulit ka Assam ki la yo ban kem ya kiju hi ki Lehnoh jong ka or Qaeda na ka te hi ka jela. Nama lo ong ba ki te ki Lehnoh kiju yolat ba ban rong sya ka te ka jela da ki kot ki sla ki bashushna thok.